kat nang mi kisngi ka kam sna bat ak phlim hari lom khasi jantia kalan nang yai ke wat la khlam kanu ka jingkersan na kalyang ka sarkar jalla bat kane kala paw leng ba ka jingekran bat ki nong ak jong ka phlim kho wa nong sor ya ka ba an saplat pat ba habiju cinema na do ka lai pho tere ujil liu arajar arpulai uba pelat mitri lepon uting shop kane ka phlim ula ong baki bun ki jing e habaya kran sapang ka kam ak bat sna phlim namar ka jing bom yo jing kersan na ki weipat ki benta kham tam na ka sarkar lach tang na ki pat ba hi ki bawan pet ya ki phlim khasi jantia uni uting shop uba paw nam ka phlim da the lut ula ong ba ka jing e hi ka dei namar ka jing bom don ki jaka pen i phlim ha ka ba marshi teng na ka jing mi habban se ki try cinema hall phlim nung kong banga ki te dei da the lut ma lawa to ki por ngaro dang sedang te ngampai perkari bangan yo biang ban continue biang ban teng biang ini ke kam te long ha tu ke pot ngidang bang khna nang de tang don apresnem kerta te ka film ta long ka best ka story bat ngaro ngampai perkat ba ki biru kin itu nga mensua ki sai khot kerten dapat la khot basam henry kerten try jonga dam de ra sam de plate mitri pon dapat la khot bisa kibon higi film long kipnar gidon nyutli ne pratli khasi nta kibrang shoot bentar dang don di bala dep kum ka khawa nong sor bangin peni ba na lai khetrin nta blan kani hi ka film ka ba ni kwa ban play ba no ha ka lai khetrin nta bran na do sni thodeng bat sajan malakasi te klong ka film ka ba compare na ki film khasi ông là cả kerten trong này có film cái đấy cả kawan ông sor, thì là cả kerten là số ba cái là compare này cái film khasi, cái nói là simenta cái này có film đấy của Arman Lesiar, badi ini là đây supporting actress trong này có film kawan ông sor, bát cả Bari Maulong, bát cả San Million Mauli. Aga jingmut jong ne ka film long bolsen ma ngi gilong nong dong ma habani poiso long kadon ka jingkala na do kiram gi ban ka jingnang gi start ladang dan stong dong ka kham duna ka jingnang gi start te ni film pat ka long ban theo ya ka jingim jong samla ne gi brang samla kan the ber chenrang long kadon ka jingkala da ka jingkala na ka por chua pat ki por ba menta aku nado kapule puthi karyam ngabai kalong akor buram long ka jing seneng ngai long dangi don kata kajing kelang ni hap snoto bat ken de banyai baklai ma long kajing seneng na kadon kajing seneng ngai long dangi riam gino riam de ban buram bat ken la ka jong ka ki tu sto jong ma gawe hi long ka jing trang ma kajing angot la kono kam lo tan tre hop te ka kadon hi ka bai nong ka ba long kadang im trai sistem yang nong kam kemudian gimpor ada kathong kabang trang ne bat sagawero bonsen ini kibru bonsen ni lerai ban trai nong kam lane ngidon ke sap katelen ba bleu ai handa ni lerai ban peni lane ban peni kata kasap ba bleu ai no kidon la ka jong ka sap pulih putih ki kamtan ki kon samlang tang i bahan hari jong la long la kiu ke jenang jik start kibon jingga namar ba hane hangne hari jongi pat kilong gedang wet mang ban yat ki film sikwe ki par kimpat yat andre ladang ni pra kasi ladang ni kersan brami bangin sedang bani kersan na yeng sem na jong kemut ngimla de ban penhe lene ban aikam kambon ki ki kena samla lene ki teman ki kena barang wet ki bron ya kasap talan kidon jeng ada ngi tre ham le tre lang ekonomi no kam ko badai ban perne pensa kriti dustur jong ulong suama ni haban ya tre lang dadak ki pai ba hi kim kersan ni nimla ya sakma kowe ga jinge to ba ni hari khasi jong ni ba ni ko hol ni padon nong sinema ban pun ya ki film jong ni ma te ladang ni le sabi sa sinema long ka jing siu ya ka hol ro ka dai ban long masih tengah tak long kajing ini ki nom chna film ki no ha film ladangi kamai sumber example ladangi kamai spelak dia ngiyo masih ten kata ka bang long bang nang la ban penhe shoot ka kam andai long kadang simpor saya ban
long bangin ya kiu kan mar ba ka sinema ring padon hanya jela jongi da padar eta mar bangi hab da dei kum producer ham long hab sei na pla da jongi ada don kam si phau na khasan la ko wei ka film da si phau khasan la pa ya bi na mar ba kemudian ke donation nono ni jing ram nak sarkar ni hab ni trehi hapan pelut hi na jong Emang isi so dah por bah kini por lok ki baya tu film mah tentang ladap le angni por slong apa biju batu por Angelina saya mah people ni film ni pihak lek sih cakap nung keno wan pen i di film desa ke papan bayrung pan nak pai ba hata atu kata di ngerti desa ba film mi ken kita jing pi kam don lemba kini ki hol por slong ba pihak ban kat nung keno kawero ga dai ka chunga ai nama ba la dang ni le ane cinema le se kampo dang ga bailu ro tangi bat se hab le wat mo long ban yo kamai ndiat ka sai ma ban wan ka do ban la pelot man se hab ya kran mat kirang ba snong ne gi mambar jong snong ada la long ni kwa ban pe ko film yo le se babon ni ki hapo de kasi jongi ba pli bam yo la ban wan chani sa cinema ro te dong ko bang le bang to bat nang gi papli ro la ya ban ya kersan lang dai bon sin hi ni sai don ko mission man kersan dai ha deng jingdup ke ni la ban wan te lang ban ni wan le dang le to ban pe chi chinang chinang te lang ni ro ni kam beng khiat da ya nong khiat ya skiwe ki to mission ban le ro long kam tami papli khna ro passport ha te la dak nim le chinang papli man wan sni long mana nong kedong nong di pecengan nong jinjar ya kane ka khawa nong sor ka long kapor ban pun iya ka kane kharbe steng 8 baje 3 baje bat 9 baje dia kerpa di pigi ba ki ba cukur chan ni na kapor sung bah ban wan sakhi ban pe jala ki jong pa jong pi kane ka khawa nong sor ka long kumno kade sisa ka khawa nong sor ne ka khawa nong kedong ma dia kerpa di pigi ba pin wan ban kersan ni kum ba pigi kersan ni na kapor pada hadu ni ko film ba bentang ba ban lai hani lai petrik ro ni don kan yang jing kersan jong pi klang bang nang la ya sekman ka kong aba nong klau ka bade ka puran bat ka nong ai tien ka laong ba ka khana jong ni ka film khawa nong sor ka long ka ba compare bat ka ban long ka jingkan tu yaki khon samla Ndiat nga show ko banyak hui yang di film ko nong sir details dengan humla ban batai mo te baru te sa wan ban sakhi hapo biju yang ka film te nak yang jongaru ka de dang ka jingkat pat hi ki pat ba ki baju kershan ki film khasi ba pinwan ajing kershan ru yang ka film ko nong sir kumba la kren di ba sam te ka film ka de shapang kata hi shapang ka jingkala hi habaya de long kumtai ma hanong kendong ban hasor te kala appear shibun hi teng hi hanong hajing im nong kendong ilong na kuwe karukom tila dang ila wan chasor pa deng mat da kiwe kirukom bat teng ashuka ban ong ba ki khasi jungi bunsin tang ki shyo sngo ya karteng kho anong sar long kila mut bin ba ki mut chawe ma deng ashuka bat pen shai khendiat ba judai bandan ko mitai ki jimut snew long hap deng jong kanu ka karteng jong ka film ka story ka don ba teng ashuka ban keren yang ipat baru ba kim judai de ban thau ya karteng ba ka long kumta ndre hap deng jong ka karteng te ka don be ka story bat ka jing sneng ru kum jo hakan ka film kho nang saru ka don hi ka jing ye aktor ban actress ma ya kendu hi ka jing ye te ka don be teng ni kum kinong ak film ni don ru ka jing kan tho nang ni nang tai ba o ka kam ak film ka long kum ni ka long kum tai ndre ki pat ba ki de ban sthup hai ka ni ba ka kam ak film ka ni ka we na ki kam industry mo ke ba ai kam ai jam ke yang ki khun samla bangin shkhmi linti e tang ki kam sarkar te nginum yo hi te lingba ka ni ka jing plilat pelinti mo kum ka film industry ka ni ka we hi ka ba ai kam yang ki khun samla te ka jing e te ka dan be hi ha ka ba ya de bat ki film mo long hakabangi haban ak eru gijing e kan don be hi bad habaya de ban penja ya ka film ru gijing e ka don be hi te kita hi gijing e ke pisa ko be ting lada gila pelut shibun ru hande ka jingmi pada kaduna namar ba ka we e ka jing e ka long ko bala ong di basami ba ngimpat yo ka sinema ma idang don bitang habiju te ka shem jing e kan bangin penmi kat kum ka jinglut
Bat ngakuat ru ban ong mo kam tam ya ki para samla lani wat ki khna lani wat ki temen ru chisen hi ka ba uble ula ai hangi ya ka sap em long ngidei ban pendan kam hok ke nya ka wala shibun gi jing e kendo shibun gi jing kan tho na nang ni nang tai sha kran ben ngi mat shibun gi jing e hendre ngimdei ban ne ran nani ngimdei ban kan ran dien ngidei bet ban scam hala kanong rem la jong ka ba ka ba uble ula ai ngi ka sap ngidei ban trai hok ban pendan kam hok but chisin hi bangi pendan kam hok ya den tiba pha em ngim judu ya ka jing bha de chisin ka ski te ngin sakio ba hi te ka ta hi nga kwa ban pen sluru ya boro hi ke ba don ka sap ka phong ka ba uble ula ai hangi ngi de ban pendan kam hok klem na ka jing ne rain wala dangi mar shibun ge jing e ru ka ta hi Nakaliang kasamla rishi sha mensong kabadang akplim hakasen kabaningkong kalapan kajing kersan naki patba bon one page yakani ka film hakate gasngi kum kajing ai mensim yaki samla ki badang yai kio hakani ka kam ati kublai pi baro ka kerteng jonga kade iri sha mensong tinga kani ka film kwanong sorry nga shimbanta kum i supporting actress mo te ngidon hangni ngiwan hangni smo ban kerpat hi ke ngidon ngiwan ban pan jing kersan hi ke pi patba baro ba pin semua bahag na mai kani ka film la live photorik mentau benai jun in pelaj no ha biju cinema te ngi comments kam ba pin ai ka jing kersan kum ba pila kersan ngi na kapor sha kapor number ba krem ka jing kersan jong phi ngi nom long ken te ngi don kam la ba ka jing kersan jong phi khnang ba kan long ba ka sarkar kan i mo ngi ba kan phai khmat ma shingi na ma ba kumbala kran hi ba samne ba la da wadi ka film batang ha biju cinema ba pat kini no pembi film lu kila hapan long ba ya sam 50-50 ta ma bat ka bat ki try hall dai te kumta kan la da ngi hab ban mi nang te le si kam dap kam pat ya habat ka budget nang te bala pelut kan te haban le si kinong kondong hab le pen i te wat kataru la do le chinong kondong ru myo hira ban pen i da ka hall myo ra ma hab chupan kum da ki dol bar hall kum tu te kata kan ba ka jing kersan jong phi pat ba baro te le si ka sarkaru kan sngo mo yangi te na mar haman ki district ni don kam ko hall te le si kum ta hi kan ka sarkaru kan sngo ba kan yarap kan kabenta junga ha kanik film ti kadai bet kum i khana college hi kalong kum palok jong ke actor actress kum ta hi ha kanita kadang dei ka sin baneng kong hi nga number ba shwati ki david ki music video hi ki banga ang kadon hi ka jing ngau e mo number ba teng kum tu dingi let ha kanu ka kam ngi kundu jong ba sam li long senior mo yangi ta kadon hi ka jing ngau e kum tu henry ka shulong no ba ngi kundu pada bat kini ki dei ki ba long support bet ki ngi ki ba ai men sim bet ngau tanat mo kim ju ben wala dangi bakalaru kalong kum ta ki ai men sim te kata hi ngau tanat ha kani ka film te kadon hi ka jing sneng mo la long kum ba mangi khun samla teng kum tu kam ta mangaru hi ngam dei ran ni na so shulong along kum tang dei na long kandong mo ti ta than mo rum keneng te kum ta hi ngaso ba ngi hi ka jing sneng ngi ban dangi la wan ha sor ngi la kala be ka jing long ya ka tangi la yu i bat kadon ka tu men se mangi bangi kwa ban timbut iki we ha ka riam na ka jing long na ha ka karukum kran na ha tin ka thlit ngi la long do kum we te ka tai kin ka jing sneng ba ha kani ka film ka jing sneng be ba ngi aswa bangi le ya ke bat ngi hab ban tep kin ba ya la de na ngi wan bat ke ka jing sneng ka ba ki mi ki pa yangi ki la ai mo te ka ta hi kani ka film ka jing sneng ha kani ka pat te ka bang sung tanat ka dai ba ha college la long bal ayo bun ha tamo kum ba aspa tam ngi la ya don te la sung tanat ba hi te ka pat ka bas ngusi te ngadong kum do ka pat ka bas ngusi te na mabanga ngashim banta tang khandiat hi kam da dai ken babun te ka benta jongaro kam dan hira manong hakata ken te ngam sungunang hira ban batai nga shukwa ba je phiki ba ba pinwan ban sakhi de lagi jong ki khmat mo habiju hakalai photorik man tau jun khang ba pinla ban yu i ken ba ka jingmut ba shisha jong kan ka film kan ka dono yu ken shal dat jong kan ka story kan ka film kini kena mentai ke baklam akor shisha kim chu wish you habarung kin hikai good morning sit down